Khubor ka Pyrthei TV. Menteri Romba ke Jylla Konrad ke Sangma ulama ham baki college ki bala yo jing itu na ke school ba North Eastern Hill University kila ban shakta lada kimla ban menteri kamno ya ke National Education Policy ar hajar ar phau kani ke jing maham jong menteri Romba kalong hadian shisngi baki nong hikai jong ki ar phau ar tili ki college ki baran hapo jong shatri jong ke Meghalaya College Teachers Association kila rai ban namweng ya ke non cooperation movement kabarang beteng hadu mentang Khasi Hills Autonomous District Council kalapan juba nakidong pet jongi kredop num khajna jongka District Council kapla syak hang tala Khubor senshar jongka Ribhoi District hakashnong umdihar Ribhoi District haka khat atrik Nailur ar hazar arpulai bat kala aipor ki nyosni Usi em jongka ke CDC ba penyat sing em haka jingakran bakla Pyrthei Khubor ulai thu baka jingsha khang tala kani ka kredop num khajna ka deina ka jing ujor jong kinong nya trong baka don ka jingle thurmur na kinong pet ki ba ap ya kani ka kredom Kawai ka jingking dien ka ba penyaso ya ka shnong ti saw bat ka lat ban sha Bishops Hall Nongston kala kedia hadin ba ka wei ka truck dumper ka balakit kendo kala yat lingba kani ka jingking bat kala sakut sendan hapdeng jong ka jingking kani kala ja haka step jong ka khatlai tarik ubenai Nailur ar hajar ar pulai hakapor kumba khatwei beji katba kani ka truck dumper jong ka company ka barang pentrai menta ya ka surok Nongston rambrai kadang kit ya ka khendau Menteri Romba adu keri Narendra Modi unsalet shaka Jylla Madhya Pradesh pat Chhattisgarh hakini kisngi ki banwan bat unbu mau nongrem ya ka jing pentrai ya ki project ki bahadu sanpau hajar news pak lor tengka ki balamang hakite ki artli ki Jylla Ka Delhi High Court kala hukum ya ka Municipal Corporation of Delhi baka dewan pelatno ya ki so surong ki bakala kem hakapor balong ka jingalang G20 hanong ba New Delhi Ka court kala penmi ya kini ka hukum hadin baki don ki kunhun it meran ki bala ujor shaying bishar baka municipal ka Juliet Tomen ya ki so surong ki baka jukem hakapor baraki Independence Day Republic Day bat menta hakapor balong ka jingalang jong ka G20 Ka Delhi High Court kala kentat ya ka jingmudui jong ka wei ka briu ka badawa baibam na ulok jong ka hadu laipusan hajar tingka shibnai namar baula I ya ka Ka court kala ong ba hakapor baka teka briu kala yatho bat u ka don haka kedan MPhil bat hadin kata kala pendep ya ka PhD haka management Hendrai kum ka an pat ka ong ba ulok un hab penbiang baibam tang lada ka lok ka di ka bemdan kam don jam dan ni ka baduk am ya ka briu ka bala bil abyang bat ka bala biang ka kamai Ketenat ka koi kia jong ka Tamil Nadu kala Pyrthei ikinong tre jong ka tenan bakin pet bat pikir bha ha khapu jong ka Kerala Yo ka wat sapriang ka jingpang klam ni ka Nipah virus ka bala sang sapriang menta ha kozikodi ha Kerala Ka sarkar kala Pyrthei ki pat ba kim dei bantin hendrai ka dei tang kala jingada ba ka sarkar ka shim San Pangut ki kena skul ha Bihar kila kempang hadin ba kila bam ya ka jasngi ka bala sam ha skul Lakan no ba hakata ka jasngi ka don kanyang besya. Ki kena ki bala yopang ki dai ki banadu class 2 hadu class 5. Barola penkit Shah Sardar Hospital Hasita Marhi. Nrik ham hadin kila yok board man pelat no eki na hospital. Kapatna High Court kala dan kuna arpau hajar tingka yaw Additional Chief Secretary Jongka Tanat Puli Puthi Jongka Bihar. Namar baula penken ya ki kendon Jongka Court Kabatian bishar ya ka kes kabala mudoi dakawai ka sabla wat kam halor ka jingthung kam nong hikai contract hakate ka Jylla ka court kala aipor ya ka tanat puli puthi arbanai bakan pha ya ka jubab jongka hendrai namar ba kam pha wadhadu badakut ka poru ladan kunayo Additional Chief Secretary arpau hajar tingga ka CBI kala ujor ejahar ya KC Joshi ubade Chief Material Manager jongka North Eastern Railway Gorakhpur Balakno baula dawa pisa na way u contractor ba unum pendu ya ka kam contract ka baula yo ka CBI kala yo jing ujor na Pranav Tripathi ubade utrai jong ka Sukti Associates ka baju supply tiar ya ka North Eastern Railway Menteri Romba ka Delhi on pli pat ba ya ka School of Eminence ka beningkong ha Punjab Arvind Kejriwal on pli ya ka ni ka school ha ka jinglet jingo jong u ka balai sngi ya ka Punjab Kadika school na kabanta ki khenna ki bawan na ka longyeng ka badung. Ka sarkar ka bayalam da ka Aam Aadmi Party
jong ka Punjab kala bu thong man pli shispa khan nyok tli ki school ki bakum kini Shila ngot ki samla ha Assam kin yo jingarap da ka pisa arlak hadu sanlak tingka lingba ka atma nirbhar Assam scheme ka sarkar kan ajingarap ya ki samla kat kum ki kedan puli jongki ka sarkar kan a ya ki scheme khnang ba ki samla kin la ban sengkam sengjam President ke Russia Vladimir Putin ulaya ro yang menteri rang badu ke India Narendra Modi namar ke jing sedang jong u ya ka make in India Putin ulaong ba Modi ulale ya ka badai ulaong ba ka Russia kam sengau ba ka India kan penmi ya ki kali ramdor jongka da ka ba pendan kam da ki tiar jong ka Russia Unang yalam jong ka North Korea Kim Jong Un ulale ya kendu markhamat badu President ke Russia Vladimir Putin Ukim mula-kular ya Putin banyarap ya ke Russia, banyak kun persya ya kinu-kinu kibor, kibanabar kibatmu ban penjot ya ke Russia, bat un kershan langru, hakanu-kunu karai ke bau Putin un shimnang ni syakman. Ukim mula lech Russia banyak shimmenta haka jingalang jong ke Economic Forum. Baro arngot kilai keren ru halo ke kam ke bayadai, bat ke jingedi yathiet tiarthma hapadeng kitiki artli kiri. Hakasian ka berengkong ka South Korea kan pen Pyrthei yaki bor sipai jongka da ka ba pen ipet ba yaki tup kiman mat kiling sun yapom jongka hakasngi ka ban saraki ya ka jingling khu nyau pesan snam jongka armed forces team kindan saw hazar ngot ki sipai ki ban yashimta haka parin berkindan palat shispa nyau photli ki tiar thama ki ba an pen ipet ba Kindan ro kumbalai spangut kisipai US Forces Korea naka 8 US Army kibanwan bane shimentalang hakaparin katba anwan sakhi kumbashi phau hazar got kibriyo kunthum yakinong yalam na bari kajing ya briyo namar kajing khnyo jumai ha Morocco menta kala kiu shaka 8000 khandai spa tamun katba kiba min saupan kidan hadu san hazar san spa lai phongun kakenhun nari bilan na Spain ka United Arab Emirates per ka Qatar kila 1 ha Morocco ban ajing aram Kikan hon yaram menta kidang yakun ban yo asay kibrio kibala shatap telep haka jingklam jong ki yeng kisam barkum juru ban penbiang ya ki jingdon kam jong bitu kibala yo ban pelaj im kajing ya halibia nakada jong jing shlai kala kiu shakalai hajan ru phongun katba kibala ja rangai pan kiran san hajar ars bangun kibor kibadai pet kiladap ban tap no ya ar hajar praspa tli kiman yam hadin balada ban kran penben bat kibah yeng hasam jongki Ki surong bat ki jingking kila dukun, bat ki hajar tli ki yeng beriu kila syarong no haka Ki katsan ngut ki nong bishar jong ka Supreme Court ha Israel, kila sedang ban syong bishar, lakin pediang neem, ya ka an baka sarkar kala wadra, man pentrot buono yaki. Kajing tian bishar kadai hadin, ba kidon ki mamudui, syaying bishar ban weng no, ya ka an balawanra daka sarkar, jong Benjamin Netanyahu. Kajing ki ha Israel ban persya ia kini ka an kala beteng menta la khandai banai. President ka Russia Vladimir Putin la keno ba ki deki resem ni ki ba pen sniudur ya ka yo ka kot ha ka Pyrthei barok away. Ula keno ba ki resem ni ki penjot ya ka Pyrthei tang na ka benta ka jing mentoi jong ki shimen. Ha ka jing kran ha ka jing alang jong ka Economic Forum ula ong. Ba ka khayi ka pateng bat ka jinga dei hapadeng ki wei kiri bat ki wei pan kala du no tang na kada ka jing tukular jong kiri na semni ulam phang ka ying dorbar thawan jong ka United States Kevin McCarthy ulapen bana ba ulap tha yiki lightly ki committee bakin tokit benya shwa ba un pengat kendon ya President Joe Biden Lakeno bakidon kajingle bamhok jong Biden hakabaya dei bakakam khayi uphun jong bat kajing ot khajanaru kam long ka bapen ka Sri Lanka kalapen bana bakarel ru menta kan dei ban hab hakathop ka badan kam tam ya kani lapen bana hadin ba weu khna ula ham na jong karel ka bala khap nya briu bhan kajing shong khap nya jong ki briu hakarel kadai namar ba kinong nya rel kila pelong jing ki da kajing sange trikam Ka sarkar kala maham leparu bakitu ki pa penthut ya kajing ya rel kingan ha kajing penshitam palat nyo photli ki kuratia kila light na kawega farm na marka jing shlei ka bajur ha China kidan rup khnai tli ki bala he ban rio tli ki badang ret ki bala light na ka jakari yaki ki bor sarkar kila maham ki pat ba baki de ban husiar kat ba ban patla ban kem biang yaki kidan ki bala shandur bat ring video baki kuratia kila poiru hasurong Ka Japan Atomic Energy Agency kala pentikana balalap ya ka jinglai le air jong ka bi na ka jaka le research ya ki nuclear fuel.
Lalap ba ka jinglai leer kadai na ka kamra ka balai jangka plutonium fuel development kabadon ha nuclear fuel cycle engineering laboratories kabadon ha kasnong tukai. Hadu menta 4 don ki basakta na katay ka jinglai jokal leer bi. Ndrei Khubor ki badai pet kidang tokit benya malap ya kadaw. Begitu kilong ki Khubor hakiman kiman mentasni. Khublei.